ya kene ke jingrwa la sim na klen ti beneng ka number jingrwa san spa kha khandai ka kerteng jong kene ke jingrwa ke dei ka ya ro ya utrai ya utrai ha jing menne jing shitong ya ro ya utrai ha badum ne ha bashai ya ro ya utrai ha jing menne jing shitong ya ro ya utrai ba utrai ulong ken rat pat yangi juklen na utrai ngim laban pet ha udon lut kilat ba utrai ulong ken rat pat yangi juklen na utrai ngim laban pet ha udon lut kilat Shakri ya utrai ha jing menne jing shitong Shakri ya utrai Abadum ni abashai Shakri ya utrai Hajing kmenne jing shidom Shakri ya utrai Ba utrai ulong ken rat pat yangi juklen Na utrai ngim laban pet ha udon lut kilat Ba utrai ulong ken rat pat yangi juklen Na utrai ngim laban pet ha udon lut kilat Shanya ha utrai ha jing menne jing shitong Shanya ha utrai ha badum ne ha bashai Shanya ha utrai ha jing menne jing shitong Shanya ha utrai ba utrai ulong ken rat pat yangi juklen na utrai ngim laban pet ha udon lut kilat ba utrai ulong ken rat pat yangi juklen Na utrai ngim laban pet ha udon lut kilat Kermen ha utrai ha jing menne jing shitong Kermen ha utrai ha badum ni ha bashai Kermen ha utrai ha jing menne jing shitong Kermen ha utrai Ba utrai ulong ken rat pat yangi juklen Na utrai ngim laban pet ha udon lut kilat Ba utrai ulong ken rat pat yangi juklen Na utrai ngim laban pet ha udon lut kilat Jing menne jing shitong Luwa ya utrai Abadum ne abashai Luwa ya utrai Jing menne jing shitong Luwai ha utrai Ba utrai ulong ken rat pat yangi juklen Na utrai ngim laban pet ha udon lut kilat Ba utrai ulong ken rat pat yangi juklen Na utrai ngim laban pet ha udon lut kilat ka kerteng jong kene ke jingrwa ke dei kum ki khna shakri duwan ngidam mane
ya me ngidam bat mane ki jingker kume ai hani ngiyaro ya me ngidam bat mane ki jingker kume ai hani kotrai melom kalanti kababa mitegi jingker ku alor ibe iba adukano trane isyayangi bayalade bila aidi niaro yabe ngidam bat mane ki jingker kume ai angi niaro yame ngidam bat mane ki jingker kume ai angi ku blai shibun ki jingker ku jombe kum ki kena syakri duan ngidam mane jing e jombe ka kraban ya baro jing ai trai meteger hai niaro ya me ngidam bat mane ki jingker kume ai hangi niaro ya me ngidam bat mane ki jingker kume ai hangi